ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Pixels Visual Arts Promotion Society, Eastern West Khasi District, kan pelongi Jingïakob Shondur, yaka balapia aki bynta, kata ke Jingïakob Shondur dak bepenan kam dak mobile phone, bat kiwei pat dak bepenan kam dak kamera. Hakini ke Jingïakob an pdiang sngewbha ya baroh kiba kwah iashim bynta, hynrei ki hapat ban shon, tang iaki jaka kiba dan hapoh ke Eastern West Khasi District, kum ki jaka jngohkai pyrthei, bat kiwei ki jaka kiba itynnad. Ha kaba nongiashim bynta kin hapru ban ai iaka jingbatai ke lyngkot iaka dur Jong ke jaka ke shon. Ka tarik bakat do ban pha iki dur link baka email address pvap7@gmail.com kan long halani shwa ka shipho tarik unai weng arajar pulai. Ha kaba nongiashim bynta kila ban pha tang artli ki dur. Ka Khusnam nak bynta nongiashim bynta kiba job. Bat kiba penan kam nak kamera kalong kumni. First prize, shipho Hajar tangka bat kesernat. Second prize, Hajar tangka bat kesernat. Third prize, Hajar tangka bat kesernat. Bat atli ki consolation prize, mar Hajar tangka. Kat baka Khusnam nak benta kitu ki pepenan kam dak mobile phone kalong kumni. First prize, Hajar tangka bat kesernat. Second prize, Hajar tangka bat kesernat. Third prize, Hajar tangka bat kesernat. But atli consolation prize mar Hajar tangka. Iaki Khusnam on sam hakasngi ba pelong ya ka workshop ya ka on sa pentip shen sya baroh nongiashim bynta bat nak benta ki kendon bat ki jingtip ki bakhambnya ki nongiashim bynta ki laban telefon ha kini ki mobile number khandai prasan rew saunot nyo khandai pra khandai bat pra nyo pra khandai iwei not sanlai.